Teng teng hakmat jong ki wei pi pen kemen pi pen reki pi pen pu sam reki ya ki wei teng teng pi ru pi kemen hakmat jong ki wei bat ki wei ru ki yo I ya ki jing kemen ki jong pi te haba pi perkhat pat ila ke jong ke jing im haba pi perkhat pat ila ke jong ke problem andre ke donut pat kayam hadu kata bat om don ki bayo I jing yam ke jong pi man kwa ban ai man sim mi pi kum ki paralo ki be ki jonga ki bepej ya kani ki video kwa ban ai pi ke wei ke bible west ke wei ke khot bible ke ban ai man sim mi pi kum ki khun ki jong ble kum nu ke tin ke jong ble ke ong sepang kita ki ba pai do not ke sepang kita ki ba singosi mat kum nu uble ule ya kita yang ini pej ngan pule si de khot kani ke khot bible kala ban ai man sim mi pi kala ban ai bor pi amar ke long ke tin ke jong ble ke long ke ba don bor hadu kata bat pila ban pej na ka kejing rwai sam jong David long lenong ke ba lai pheu sau ke khot ke ba khat pra ka ong kum ni utrai ulong hajan kita ki balapai do not bat upen im yakat ki basngosi ka mensim ong ke tin ke jong ble panban ngi sngau marwe la ke jong ke jing im panban ni persyang ban penbej ya kita ki problem ki bangim la ban penbej dalade ni persyang pat ban penbej marwe te penban ublei udang kwa ban ye sim bentalang ban ngi ban ye solve rengkat ban ngi ya kita ki problem ha ke jingim jongi ublei ulong hajan jong kita ki ba pai donut ki ba sngosi ke mensim pleng ni sngo marwe ni sngo ba ublei don rengkat bat ngi pleng ublei udang khot yengi pleng udang kwa ba unsim ya kita ke problem ki ba pensingau si yengi bat ki ba kia ha ke jing im jongi kwa ban sim ya kita baro kwa ban sim ya kita ke problem khnang bagata ke jing kia ke bangi kit ke bangi ba bakan yo sting no kumbau jisu ong tawan hanga pi ke ba kia bat ki ba thai ke jingkit ngan penja thai ye pi ong jisu Kris